Kitaya lekai kamaulai DC bat kalat kor kilala ha ka banbu jaka yaladi ha ka final jong Kalimpong lekai Women's League Football bala penyat yaka da ka Shillong Sports Association kani kalawan hadian ba kamaulai bat kalat kor kila job ha ka jekun semi final kabalong ha SSA Stadium ha first ground polo ha ka RQR tarik naitung. Kitaya lekai kalat kor SC kilala bakin penliam no ya kitai kalum paring SC da Saulaway katbana kalyang kitai lekai kamaulai SC kilaha ban sailut yala ka jong kabut kabor ka jongki ban penliam ya ka PFR Football Academy ling bakatai breaker kabalong da Saulaar ya ki sautli ki kul kalat kor SC lathap yaki da ka yarap lang nongrum ha ka minit ka balai pusan san phau bat san phukhandai bat sa shiko lathap yaka da ka saralin warlar pi ha ka minit ka ba san phun reu katba ya ka shikol ka lumparing SC lathap yaka da ka Catherine Kharkangor ha ka khatsan minit ha ka semi final ka ba ar kamaulai SC kalayo bakan penki ningkong ya ka jar ka balawan lingba ka marbarin nongrum ha ka minit ka ba khatra Henry Kitaya lekai jong ka PFR Football Academy kilayo ban penpai kela lingba ka bet Shiba Kharsintio ha ka arpui minit hadu balara ya ka jinga kun sha ka extra time ka ba marshi phau minit ru klem dan mano bayo penki ya ka jar kumta banyo ya ka rai mano bandrung sha ka final lara sha ka tie breaker ha ka ba ki thai ka maulai SC ki bala kham tebet kilala shut bha ya ki tie breaker ki jongki bat ban jobson dan ya ka ni ka jinga kun da saula ya ka final jong ka ni ka lumpung labu ban penlong ha ka at khandai tarik katayo ka banwan Shoot no me or chance.
Kamla ru final mola.